ka khubor an pulia phi de meri nong ti walang kimar ki bokong san jong ka khubor man ta kastem rai ka sarkar India ban burom ye ka jingklar no jong president Berim Gari Pranab Mukherjee da ka bapan hap shiting lama hakaleng gari sakhi ye ka jingnit phai kirki jong ki brio shala shnong la thau namar ka jingkhang khrdep jong ka sarkar ye ki jaka rung jaka mi hakajela Bu maunong rim menteri jong katanat PHU ba samlin malingyang ban penyo ya ke Greater Lightcore Water Supply Scheme. Ki khubor ki babnia. U President Berim Gari Pranab Mukherjee ula khlat no mintnin ke janmet hakarta ka ba prapusau snem. Ka sarkar India kala shimi ka rai ban burom ke jing khlat no jong President Berim Gari Pranab Mukherjee da ka ba panhap shiteng lama hakeleng gari. Ula penhiar mensim khaddo ha Army Hospital New Delhi. Ukon jong Abhijit Mukherjee ulapan menaya kini ke khubor ke basngosi lingba ke Twitter. Uong bo Pranab Mukherjee ula khlat na what happening ki jing persang ki barat ba na kaliang jong ki doktor ki basumari u ringkat ba ke jing duai jong ki pat ba ki babun hakeleng kari. Kalong kaman jong ka kwat ka khya jong Pranab Mukherjee ke lahir hadu kata-kata hadian bo la yo ya ke jing shitom ke bajur hakitor. Lapan kit ya usha Army Hospital ha ka shipho tarik unailar ha ka ba ula sha puat namar ka jinglang jong ka snam ha ka jebing namar ka jing thmu jong sarkar Meghalaya ban khang shita yo ya ki jaka rung jaka mi sha ka jala na do ka steng senya jong ka life hui tarik unailar la sakhi ya ka jing kirki jong ki bri ki ba buan hamman la ki jaka rung jaka mi don ki bri ki bele kirki ban yo rung sha Meghalaya ba don ru ki bele kirki ban mi na Meghalaya shabar Haka joka por ki chakri jong ka kot ka khia ki bon kam haka ba pendap yala ka jong ka kamram ban le ya ki RT PCR test bar ka jing bishar ki kot ki sla jong ki brio hashwa ba kin rung sha ka jalla ki pulit ru la sakhi ba ki bon kam haka ba khmi yo don ki barung be an sha ka jalla Dangshan ke jala Meghalaya kala sakhi ke jing sapriang jong khnyang jing pang corona hasor Shillong kabala penmiru ya ke jing ngos ir yo le siu khnyang jing pang ula kenre hakim lang sa alang ka sarkar kala shimi ka rai ban khang ya ki jaka dung jaka mi shita yo manlau banai ya ka ba an sedang na unai lur ar hajar ar pho la le ya ke ni da ka jing thmuan pen aram khindiat ya ka jing kit pakhya jong ki shakri ki ba khmat e ki bhap trei ha ki khrdop jong ka jala bar ha ka jo ka por ka sarkar kan yo ladru ban kan chat dawai ha ki jaka ki badan kam ha ka por ba khang yi khrdop an ai jing bet tang ya ki kam ki bakar ki kum ka pang ka shitom ni ki kali ket marbam Komisi Bintaban sengap ia ke jingdon kam kabala ut la slemba de kinong shong shnong jong alat kor pelun menteri jong ketanat PHE ke sarkar Meghalaya ba samnin malingyang mintnin kesngi ula let ben bu ya umau nongrim ban penyo ya ke Greater Lightcore Water Supply Scheme hakmat ke jing sakhilang jong MLA bet MDC ke nongkrem constituency uba lambor malingyang bat shong kono jong State Planning Board kumjoru ki he sarkar na ketanat PHE urang ba shnong bat ki wei ki dekhot jong kedor bar shnong ya ke Jingelang lapan long halait kor pelun community hall. Ya ketika skim lamang tingkah unai tung arhajar arpo ha ke jing penut pensep ke belong arpo pra point kendai kelur tingkah. Ke Greater Lightcore Water Supply Scheme kan penbiang ya ke jing non kam Lightcore lumhe, Lightcore rengi, Lightcore nong daning, bat ka Lightcore mauri. Kumba arhajar sans patli ki long yeng long sem ken se jing mentoy nakate ke skim la community ba an salaman pendep ka kam hapo ka arsnem nadu basdang ya ka jing tre Menteri rang bado kri Narendra Modi ula kentu ya baro kinong shong shnong ha kari ban long ki bas kem ha ka jing penbit penbiang hidaladi ya baro ki jinon kam ha kanu ke benta Ula banjur halor ka jinglong kongsan jong ka atma nirbhar Bharat ha ka bakin tiyaw ya ka roy ka par ha ka ri ha baro kiliang. Uang bakinong India baro kamtam ka pateng banwan ki haban say la ka boy ka buar baro ha ka bapan mi iki jet kam gi bathamay ban ngidon ka man shim ka bu ya ki lat baro. Ula pen kan mau ka jingi shimta jong ki samla da ka man sim ka bashirhem ha ka jingi kom Atma Nirbhar Bharat Innovation Challenge. Kuma nyaw hajar ngot ki brio ki la penrong kertengi la di bat ar na ka lai benta ki dei ki khon samla jong kari. Kani ka khubor ka wanshapi na ka All India Radio Shillong. Ka sarkar India minnin ka sngi ka la pentep baka jingyo jingkot jong ki nong pang COVID-19 hakari ka la poi sha ka nyaw hunrio point hunrio iwe na ka shispa. Hinin ka sngi ki balayo jingkot ki long hunrio po hajar praspa hunrio po prangut.
haba khen kilum arphun nyau point nyau sau lak ngut kibriu kilayo jingkot na ka COVID-19 ha India. Ha Meghalaya kidon arphun riu ngut kibriu kilayo thamayo khnyang jingpang corona minnin kasngi kabalapan kiwi ka jingdon jing nongpang menta shaka 6000 shispa khandai phun riu ngut. Ha ka jo ka por shispa khalai ngut kilayo jingkot minnin kasngi. Menteri jongkat tanat ka koi kya sarkar Meghalaya ba AL hek ong bana ki arphun riu teliki kies ki bethamai khat samut ki dei ki bana East Khasi Hills District samut na East Giant Hills Sangli ki kies ha West Garo Hills District but Markawi ka kies ha West Khasi Hills Ribhoi but South Garo Hills District na pedeng ki shis pa khatlai ngot ki brio ki belayo jingkot minnin ka ski praphongot ki dei ki bana East Khasi Hills arphun riungot na West Garo Hills mar arngot na Ribhoi but North Garo Hills but laingot na East Giant Hills District ki belayo jingkot na COVID-19 ha Meghalaya tat hadu mentai ki long 6000 shispa nrupu arngot 6000 shispa khandai phun ringot ki dei ki brang don mentayo khnyang jingpang bat shiphongot ki balaklat no ha Mizoram le jingtip bagi don laingot ki bri ki belayo thamayo khnyang jingpang corona minnin kasngi bat haka jo por sangot ki beipat ki leyo jingkon ha bakhen ki lumlang 6000 kharwi ngot ki bri ki leyo pang khlam COVID-19 ha Mizoram na pedeng kini sanspa prap khandai ngot ki leyo ek jingkon bat sauspa arpu arngot ki dang hapdeng ke jingsha sumar ka sarkar Mizoram kalapan biang ki kortre kam micro PCR hashpotli ki district ki banyarap test ya khandru tli ki jingpang ka bakan thopru ya ka COVID-19 ya kanele thuru menteri katana jong ka kot kya ka Mizoram u Dr. L Lalthangliana ya kite ki kor bala tip kerteng kum ki true lab quattro real time quantitative micro PCR an sedang menteri kam no naduk mentakatayo Kansalong ka papanmantoy shibu ni kibriyo khamtam na kabantay kito ki basyong basa hagi than nung kandong jong kajila. U Dr. L Lalthangliana uong baan sa laban examen shispa hadu arspa tali kinong muna haka shisngi daga jingirap jong kite kikor. Ka Mizo National Front MNF ka badai ka sing ka basansyara ka sarkar Mizoram kala sarlin daga jingjab haka election jit nong mikhimat thamai laispa arpusa ngot haka village council VC but arspa andrufu angot haka local council LC lapan long ya jingtap vote haka arpunyo tarik unai lar da jing vote perkheng ya ki kenon trekam COVID-19 kama shwa khar anu kibriu kle jingjab lepa klem da don baya airing persyaya ki but lapan kan ria tarik ban tap vote haki pratali ki wei pat ki village council but arpusa utali ki local council namar ka jing sapryang jong khanyang jingpang corona ka Mizoram State Election Commission MSEC ka ong ba ka NNF kala job sanupra point khandai iwe na ka shispa ha village council but prapusaw point nyusan na ka shispa ha local council ka sarkar Assam ka ong ba ki briu ki bamlei hok kin amrung kerteng da leilei ru ha National Register of Citizens NRC ni ka jingpung kerteng ye ki nongsong shnong kari ha Assam haba jawab ke jingkili ha ke yung darbar thawan minnin kasngi u menteri ka sarkar Assam u bapet ya katanat karkhana bat ka khai pateng u Chandra Mohan Patwari ong ba ka sarkar kala da penshai ila ka jongkonong rim ha ka beidei bat ka NRC u ong ba anam eno asdi ni ki nongsong shnong ki bedei hok bat an am pendung kerteng ya ki tu ki bamdei hok Upatuari uong baka sarkar ka krisyan ban pensisya bayang ya arpo na ka shispa jungki kiteng ki badon bat ki bamdan ha ka list NRC ha ki jaka ki biyajan baka Bangladesh bat shipho na ka shispa ha ki wei ki district. Menteri Rama ka Manipur N Biren Singh min kasngi ula play pajba ya ka level 1 trauma care center ha Regional Institute of Medical Science RIMS lingba ka video conference la play ketika center kom shibenta banyak penbiang jing sumare kitu ki bayo pang kindit bat kadan ka jing thmu ban penyare ketika tenat da ka play ki lar ai jing sumar ha ki suropa ka jing thmu ka bakong san kalong panyada na ka jing ya breu ka bami na ki jing takho kali ha ki surok Ulat ke Jila Arunachal Pradesh Brigadier BD Mishra balasong that lembat menteri rang ba pema khandu ki ai khobele kit bok kit ubyang ki pat ba ha ka jingra khele ekmen onam
ka jingkhublai kale du kerpang shikinong Kerala ki basyong basa ha ka jila Arunachal Pradesh ko onam kadi kata masale kemen ban aingu na kabanta ki jingkut khu ki ba ki yo pediang ha ka thung ka tem ko onam kadi ki jingle kemen man kan mau buram yus e Mahabali yo ba ki nong Kerala ki nget ba uban jingo na lendat man kerkhu ko do bat pendet pen biang ki haman la ka onam Katu kani ka khubor kala kut bakala wanshpi na ka All India Radio Shillong sa shipor ka taha ka por prabaji nginya so baka Delhi station na ka banta ka khubor ha ka ktin Hindi ban penbo da ka khubor pareng ha ka por prashiteng kani ka dei ka All India Radio Shillong som haban amanta ki khubor na Delhi